Wan adin ka jing yakun ka bating ka ba klam sange hadu ndru fulai Kynta hanina ka liang gibor jongka National Disaster Management rangkat ki pulit ki bor sipai kim simala setiaban pelayam ya Arian ubala hap akawi ka thliew hakan ka sinikong menta ka tayo hakasang dausa ka bahap apo Rajasthan itu bo Arian uyakai akawi ka jakang bo lahap akan ka thliew ka bajong kamba sispa san Phut kani ka thliew ka shilong hi ni ka ka thliew ka juti nagam taban tan na deban seke jakarat mani seke jing brio haboni kunau lahap akan ka jaka hadin kamba Kynta lawan pai ki pulit bakam juru ki bor penyak jaka National Disaster Management ki berarti da koi pat ka thliew mar persya jaka ka thliew ka bahap unu kena nagam taban yo sei yo ni Heprit Hynrei ka jing kun ka bateng na ka daw ka jing mi ka poi baka trem bakam juru ka jing wet jing ki kendo umsimnala man sei yo ka por ka babiang hadin ru polai Kynta lama ka jing benon kam da ki video ba ke ki kamera ki prong support ala ban sei kamet ka joku nei ya thu ki bor nya jing ki hospital ba la pai hospital habur khla no adu bulan ra ya kamet ka joku pa hospital kini ki jing ja jong jing ha bi ki khna ki thliew ki ba jiliu ki belum ki thliew ban drill ban sam ki ja kha ki benta jong ka Rajasthan bi ki pat ki benta jong ka India judon ka jing kren nagri kisam ki bilang sarkar ban nilai ban penduno ya kan ka jing sam thliew ban ti te Hynrei mar ba ki pa ba ki don kam ki ngada ba ka jing mamyo ik sarkar ba kam don kam ki jakarap kan ki thliew sa ba don ki ma le sama ko ki bam ke ki thliew ka ba ki ni ki khna ki ha की सबसे बड़ी वजह ये थी कि अगर हम किसी भी तरह का कोई लाइफ की कोई गुंजाइश हो और बची हो तो हम उसको आगे ट्रीटमेंट करके उसको रिकवर कर पाए लेकिन यहाँ ईसीजी करके देखी तो उसमें कोई लाइफ नहीं बची थी। क्या माना जाए बच्चे का? बच्चा इस वक्त हम घोषित कर चुके हैं मतलब हमने डिक्लेयर कर दिया डेड ईसीजी करने के बाद 2 बार